Kahigan mau ya u Lazarus. Uwei ubriu uba kerteng u Lazarus. Ubala syong ha Bethania ula kempang. Ka Bethania kalalong ka shnong basyong ka Maria pat ka menjong ka Martha. Saus ngi ha ka jingtep. Don jingkermen, don jingim, don lenti ban wan pai. Henry u Jisu ula khot biang ya u ban mi nakata ka jingtep ba ula thia la saus ngi. Kani kamdei tang ka jingethu khana na ka menor. Henry kadhe ka khubor na ka banta jungi iwei pa iwei ha kani ka khleman. Ke ei kata ka khubor. Haba ka jingim ka sngow kum ka jingtep badum. Don ki kep ha ka jingim jongi bangi sngow ba ki ei baro ki khia hadu ba ngimla shu bankin. Haba ka jingpang jingshitom ka ban ka jingrem ni ka jingdu ka pen sngow yangi ba kanum don ka jingkela. Ngila ban sngow bangi sya telep ha ka jingdum lani ngi sngow ba ngi sakut haju bat don lenti balaj. Henry ka ktien ublei ka pen kan mau yangi ya ka ei ka baklan bor hadu kata-kata. Bat kata kalong don jingtep ka badum ni ka bajeliu hakmat jong u Jisu Kris. U Jisu u khot yapi. Kaju kasur ka balaong. Ko Lazarus tu mi no. Kani kasur kadang kran hadu mentah. U Jisu u khot yangi kumba ula khot yu Lazarus ban mi nakata ka jingtan. U khot yangi na ka jingshap ting, na ka jingdu mensim, na ki ei baro ki ba i kumba kimdan jing imshu hakmat jongi. Ngin ken mau barabor, ba uta uba pen imbiang ya ubriu ubala yap. Unom ino yangi, bat unom klet yangi da lele ru. Bat uta uday utrai jongi u Jisu Kris. Ka jingkermen kam ju yapno. Ka jingja ha ka jingim u Lazarus, ka hikayangi ba ublei utip kambha ya ki ei baro. Kapor ba ublei ubu ha ka jingim jongi kalong ka bapaka hadu kata-kata. Bun sin ngiju perkhat balada ngimyo ya ka ei ha kapor ka bangi kwa kanumla shu banlong. Henry ublei udan da ka wei ka jingthmu na ka benta ka jingim jongi. Bat ngidei ban kermen, bat shania hakapor ba ublehi ulabu bat lamang kerpang na kabenta jongi. Kajingja hakajingim Lazarus kahikai ru yangi bakabor ublei kam don put bat kajing i jong u kayai kersoi hakajingim jongi man lakasngi. Kei kaba ngio i bakamla banlong kala banlong hakmat ublei. Mi syaka jingshai. Tung inum sakut ha ke ei ka batap yangi, ka ba pen sngow kut lat, lani ka ba pen sngow si yangi. Ai ba ublei un kata ya ka mensim jongi, bat ba un pen thamai bat pen imbiang ya ka ei ka bangi sngow bangi ladu ha ka jingim jongi. Namar lada ublei ukran ngiyo biang ya kata ka jingim bathamai. Ya kata ka bangi sngow ba kalakut no ublei ula pen im. Kani ka khana syapang u Lazarus, kamdei tang syapang ka jingpen im na ka jingyap. Kadei syapang ka jingkermen ka ba im. Wat lada ka jing im ka i kumba ladum tam. U Jisu Kris udang don benta ha ka jing im jongi. Uyo i utip bat ukhot yangi. Amdon ka jinglong ka ba jat palat. Amdon ka jing ka ba kraw palat ka ba ublei umla ban pen kala. Tungin sya skor ya ka sur jong Jisu ba khot yangi ban mi na ka jingdum sya ka jingshai. Namar ha u Kris ka jingkut kamdei ka jingkut. Henry kadei ka jing sedang bathamai.